khublei phi paralok baroh, sa shisien pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong ngi. Te mynta nga don hangne hapoh Nanphalok. Te wan kai hangne. Wan kai nga bad iwei. Te shatei la leit shakhmat. Ka jingsngewtynnat wan kai shane. Sngewtynnat ka long ba pyngngad namar ba la duna briew, ym don briew shuh kumba bun ha ki por mynshuwa bym pat don ne u khñiang jingpang coronavirus. Te nangne ngin ïa leit kai sha shatei sharum, shu ïaid pyngngad kai. Namar ba la slem ngim ju ïoh leit kai shuh kumne na ka daw jong ka jingjur palat jong u slap. Ba la pynthut shisha ïa ka ïaid ka ïeng jong ngi bad ïa ki briew hi baroh. Ba la pyndik shisha ïa ka ïaid ka ïeng. Ym dei tang ïa ka ïaid ka ïeng, ba la pyndik shisha ruh ïa kiba leit bylla sngi. Ki nongleit bylla sngi ruh ki la dih bylla sngi. Sa kawei ruh ka jingslap jur jong ha une u snem ka la long ka jingslap kaba shyrkhei. Haduh katta, lane twa khyndew, twa ïing kiba don ha Ranap. Nangta shlei ka um, shlei ki wah. Kaba la wanrah shibun ki jingjia ba sngewsih ha kylleng kane ka ri Khasi jong ngi. Te mynta ngan ym kren bun ktien hangne kita kita namar ba phi la ïohi hi ha ki social media kiba la pyllait. Te mynta hangne nga don lang bad ine i Bah Deng. Nga ruh Bah Deng, ine ruh Bah Deng. Te nga dei u hot temper, i dei u cool temper. Te mynta ngin ïa shatei sharum. Te ngin sa ïakynduh pat ha kiwei video. Khublei shibun.